Kibreu pun sin ki ong khambaha banlong u Protestan babaha banlong u Katolik u basniu ne ba impop kane kamde re kapasisya kata kamut ba ubriu unai im thamdan ke jingai pasisya u Katolik u basniu ne u Katolik u ba impop une banlong ukun jong kaying wadla ulong ukun ubasakama ne ukun ubaraja but compare la ulong unong pop ubakrau kanoru udalon ka hok banyo jing isne da ka jinge jong u Katolik ubasniu ne ba im apop u khamjan sya ublei ban ya u Protestan namar ute ulong udkhot jong kayeng kasan kadba u heretik u Protestan te umde but katno kalong ka ba ban penlong dkhot ya u heretik lane ya u Protestan la ong ya kaneda u Blessed Peter Julian Amar